ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Hadin bagi borsnong jangka madan rating haringkat ki noilam jangka khasi students union madan rating circle kila leit khang ya ke skul madan hindi Pathshala secondary school namar bakani ke skul kamdan ke subjek khasi mentang sengi ke skul managing committee jangka ni ke skul kala khot jing elang ya ki noilam snong kumjuru ya ki noilam jangka ki su bani kran halor kani kaman ha kani ke jing kran ki bor penya jangka skul kila pentep balathung iwe noi kai khasi iban sedang no ya kakam nadu kala sengi ublai komta ki noilam snong bat ka ki su kila pentep bala sya ban ple biang ya kini ke skol ki noilam ka ki siu kila maham ting ya ki weiru ki skol ba ki dai bandan ya ka subjek khasi khnang ba ki khna na ka jai ban reu la jong kin yo kalat ban pule ya ka ktia na jong kila ong bahari la jong ki khna ki dai ban yo pule ya ktia na jong ha baro ki skol bat ka ki siu kala ong bala da ki dang yo jing tem badang don kom kita ki skol ki bom don subjek khasi kin ha ban le da kani ka jo kalenti Hadin ketuka jia kedujungi menakane pilih wahi raya khang skul mo galang hatok ka MC kila simkia hatok si kami di kila iPhone ini ki ambil nak tu ikan kai hadin tu ni untuk session jalan sebentar step for hosting pilih begini national jalan MC hadin ka balai tainya tinggal yo jingjok mo galang hatok MC di kila tu ikan kai si kasih do password atau step hadin adu tugas ngi ba ngiwan ban yakren nakamenta banyo yang no chai khasi subjek khasi hak ni skul ke lapoi sedu put ka bangila haban HD ki kena skul ba pila dan lang maksiaru namar ba ka jing bom khain sinap ka jing bom khain do thala ka jing le bom thunyo jong ki no panya jong ti skul te pila i ki social media la long viral adu kata ta ba kibon ki bla kan tho yang ni ru ki bal ong ba kumno ni le khang ya skul kum ka seng ba pe ya ka ba nya dang sama puli bat umba u secretary jong managing committee ru atu si ha dami por bu phone ni kren mo yang na it is a black day for the education in Meghalaya because the student organization shut down the institution. Ndrei ke banga ngajubab yu mentan na meeting ngong ba it is a black day for the school. But it is a black year for 3 whole years that the Khasi community students studying in your school being deprived to study the subject Khasi. Te hila kren chai ba kamdei kamba ki ong ndrei nisko tho chai lai snem ki khna kimyo ban puli ya subject Khasi hachnong la jong hari la jong kamdei ka kam ka ba kamdei ka kam kai te kumta hadin mentan ru ka jing ya ther ka jing ya tai ka jing ya kren hadu ka bala penong pat ya ka MC ban sim ya karai ban thungno ya wi noi chai bakarteng Sonia Geraldine Khargongor ban sim ya ka subject Hindi bat kani kadika appointment letter ka ba nakaliang ka MC kilai nakamtai ti noi chai ban sa join nadu la singkong bat kumta nakaliang ka borsnong ban nakaliang jo ka seng hi broi la ong ya ka school ya ka managing committee ba wei ba phila kongo na poi chang ding ya baik ban thung ya ino chai te kumtaru nakaliang jong ngim agitate chu te nadu la singkong ka school kan sa long biang kum ba ka julong tang barangkat pat bat ki jing maham nakaliang jong kasnong nakaliang jong ka seng ba phidei ban ya be ya ti ino chai rum dei tang ba phila thung ngin chu sngap ndrei ngin habwan hi ban bu din halor kanika rokom hikai jo i kumno halor ka kam ka jam jo kanika skul hi khrang ba kadum ja chu nang ni khmat namar ba phi la yo i la smu thu hi ka jinglong jingman ka la long ka ba ten sadu kata ta namar na kaliang jong ki mi ki paru ki la phun ki la
karpat yang bang ni kwa ki school ki khna kin join yo school ten ri mantan bade hadian ka tu ka jingmi jong ka jing kan du lang kala long ka ba seso nomor ba hadian laisnem bangi la persang banyak keren dakang ti ka ba jajai ri hadu kapoi pa chau puat ha ba himban se ban tha ICT ya ka school tu sni bat manta bade ni layo no yang tau so ha ba la thung ya ini kong Sonia Geraldine Harnor banong ini kai bencem khasi ha kani ka school te kumta na kaliang jong ka seng ba ka snong hi bra howe ni penpaw ya jing sungu ba khraw ya ki noi kai ki nong song snong ya ki khna school ki balaya ai ka khti kamon ka khti gadiang ya ka seng ba ka snong bra howe ha ka bai dei ba kani ka issue te kumta na kaliang jong i mentan ru habang ya kran bat ka MC ni penpaw nomor ba ni kwa ba at least iway member na kasnong nong kit kam jok snong ban rung kum UMC member khanang ba kinla ban ya tri kam lang rangkat ba kasnong bar ka school khanang bang nakalyang kasnong kan tip ki senjam ki ba ka school kamut chem kinu ki jingwet bro khanang ba kasnong bar ka school kin school thu ban ya tri lang tin nakalyang jok MC ki la ong to kin pet kat kum ka procedure nomor kat kum ka kai phot jong ka new education policy ki don chibun ki jing pankala te ki ong lada ka don ka provision te kin sapersang ban amen khandiat khansoi khanang ba na khalyang jo snong ru kin sayo lat ban rung ban long kum member jong MC khang ba kan wanra ya ka jing trilang ka ba kham ba kham sup kham tam khina asi mu puli ka de school ya kata ngila lej ndri ki don ki kibun ki school ka subject asi ka don ndri kani ka jing ja ha kani ka school kala penpeman bade ya kibun ki managing committee jong ki school ki paper ki bamdan ni ka subject asi na ni school so sai bada ka jing ja ha kani ka school kiwi ki school ru kin det ben riu bat kin sedang no bakin appoint la ra himpat don noi kai kasi kin sedang ban appoint kinum apshu ba sachisian kaseng kan habli biang ndre ba kila yu ya kan ka jingja ka baja kan ka school kadi ka jing start jing champang jong ki khot jong ki managing committee jong ki school ki bompat don ni ka subject khasi la ni kino kai ki benchim khasi ha ki school bakin le ya ka bran kam namar kila kat kum ka NEP new education policy ka ba menta arzar arpo nila ba kamot kataka ban hikai ya ki regional language high school kalong ka ba kongsan ka ba dong kam do kata tena kermen scam bagi school hi KMC kelas kutu kumno benne ten ri la kamlong kam ta pan nakaliang jo kaseng ngin ban se ngin hap ban nei ban ya kandu ban ya kran ban ya selok ban khrang ba ki khna khasi jong ba puli ha kita ki school kinum du ya ka hok ban puli ya ka subject khasi Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. Aur ghar wale hi late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. Sab aa gaya. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा.
अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ इतना बिगाड़ा जो है ऑटोमेटिक गियर बॉक्स वेंटिलेटेड सीट्स सनरूफ क्यों ना हो फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है लेट्स गो गाइस पार्टी टाइम Skoda